Khublei phi baroh ki paralok parajor kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa ki video ha kane ka channel. Te kane ka video kan pynshai ïa phi balei ka Norway ka duh rung sha ka Euro 2024. Bad ka long ruh ka jingduh kaba khraw ïa u Erling Haaland bad u Martin Odegaard. Ki dei ki rangïalehkai ba kynsai ha ka pyrthei. U Erling Haaland uba dei ruh u top scorer ha ka Manchester City ha ka samoi ba la dep. Kumjuh ruh u Martin Odegaard u dei uwei na ki key player lane u main player ha ka club Arsenal. Hynrei kine ki arngut, ka sap ka talent jong ki kim ïoh ban pynpaw ha ka Euro 2024. Nalor ba ki duh ïa ka FIFA World Cup. Te kumno ki duh? Ki duh dei ba ka ri jong ki ma kiwei ki para player wat ma ki ruh kim lah kein ban ïalehkai bha ha ka jingknieh rung sha kane ka Euro 2024. Te ka long pat kaba eh ban sngewthuh pat. Kumno ka Georgia kaba bat ha ka kyrdan kaba saw ka ïoh rung. Kumno ka Wales ka ïoh rung sha ka playoff round. Kumno ka Poland. Ta dei ka jingkylli te kan buh. Te ka long kumne paralok, katkum ka jingsngewthuh jong nga, la don jingbakla sngewbha map mo. Katkum ka jingsngewthuh jong nga ïa kane em, ka base na ka rank ruh jong ka Nation League mo. Na ka miet ïakheiñ point ha ka Europe qualification ban ïoh rung sha ka Europe 2024, ban ïoh rung direct dei tang ki team ba bat ha ka kyrdan kaba nyngkong bad kaba ar, tang kita. Te ka long kumne phi. Lada phi peit ïa kane ka dur ba nga buh hangne, kine ki dong, kine ki ba don rong saw, rong jyrngam khyndiat mo, rong green khyndiat, phin ïohi ba dei ki ri kiba la ïoh rung direct ki don 21 tylli. Sah sa lai tylli ki jaka. Kita ki lai tylli ki jaka dei ban ïa knieh da 12 tylli ki ri. Da pdeng kita ki 12 tylli dei tang lai tylli kein ban ïoh rung. Te baroh ki ri ban ïoh rung sha ka Euro 2024 lane kiwei kumba la dep ha ka samoi ba la dep dei 24 tylli. Te na pdeng ki 24 tylli kin ïoh rung pat 16 tylli sha ka round kaba 16 mo. Te kumno ki ïoh rung sha ka round kaba 16, dei tang ba bat ha ka kyrdan nyngkong bad kaba ar pat ki best lai, ki best lai na ito kiwei ki group. Te ïa kane ruh ki leh kumjuh mo. Lada ngi phai pat sha ka Euro qualification, na ka group jong ka Euro qualification ruh phi ka long kumba nga la ong, dei tang kaba bat ha ka kyrdan kaba nyngkong bad kaba ar. Phi i kum ka Poland bad ka Norway ki bat ha ka kyrdan kaba lai, hynrei ka Poland ka dang ïoh rung te sha ka playoff round, ka Wales pat ka bat ha ka kyrdan kaba lai ka dang ïoh rung te sha ka playoff round. Na kata ka daw ki shim ïa ki best kein, ki best na kato ka kyrdan kaba lai, ki best mo, ki best point na kato ka kyrdan kaba lai bad na ka rank jong ki ha ka Nation League. Te mynta ngan batai ïa phi shaphang ka Nation League kein. La phi peit ïa ka Nation League don ki paralok kiba ong, oh, ba kam donkam mo ka Nation League ruh, namar ba kumno ba ki ri kiba khlaiñ bor ki hap hi para ki ri ba khlaiñ bor, ki ri ba duna ka jingkhlaiñ bor ki hap hi para ki ri bakla, bad ki ri kiba duna ki hap hi para ki. Te la phi peit ïa ka Nation League te ka don da ka League A Group 1, League A Group B, Group C, ka League B mut Group 1, mut para ma ki kein ha kato ka league. Te long kumne. Na kane ka league em, na kane ka league kaba, na ka Group A dei bun hi ki ri ki ïoh rung direct te sha ka Euro 2024, lait tang ka Poland bad ka Wales ba la duh. Na kata ka daw ïa ka Wales bad ka Poland la consider ïa ki ba kin ïakhun pat, ki dang don ka chance ba kin ïoh rung lyngba ka playoff round. Katba ka Germany pat ka khlem ïakhun. Ka Germany dei, namar ka dei ka host, ka dei ka ri kaba la pynlong ïa kane ka lympung. Na kata ka daw ka ïoh rung direct khlem donkam ban ïakhun. Te lada ngi phai pat sha ka group, sha kine kiwei pat ki ri kiba ïoh rung lyngba sha ka playoff round, dei ba ki ïoh rung ki hap ban ïakhun sha ka playoff round. Ki long kiba kham duna ka jingkhlaiñ bor ne ka rank jong ki, ki hap ha ka League B. Te ha ka League B ruh lada phi peit ha ka Nation League ki don kumta hi, Group 1, Group B, Group C ter ter. Te kine ki ri em kiba ïoh rung sha ka playoff round dei kiba bat ha khlieh duh kein jong ka miet ïakheiñ point mo na ka League B. Te kata ka daw ki ïoh rung. Ka League C ruh kumta, na ka League D dei tang ka Estonia kaba bat ha khlieh duh ka miet ïakheiñ point, na kata ka daw ka ïoh rung sha ka playoff round. Te phi lah ban sngew phylla ba kumno ka Norway ka duh. Ka Norway lada phi peit em ha ka Nation League ruh ka bat ha ka kyrdan kaba ar ka duh noh. Ka long katba kan duh te ka bat ha ka kyrdan kaba ar. Te lada phi peit ha ka miet ïakheiñ point ha ka jingïaknieh rung ruh ka duh. Na kata ka daw ka Norway ka long ka ri kaba sniewbok. Duh rung sha ka FIFA World Cup, duh rung sha ka Euro Cup. U Erling Haaland u khlem ïoh ban pynpaw ïa kata ka sap ka phong kaba u don kumba u lehkai bha ha ka club Manchester City. Namar na ka bynta ka ri jong u, um lah ban ïalehkai bha, namar ha la ïing ki shah rem ha ka Scotland da 2-1 kol. Te ka don ruh sa ka Spain, ka long ka ri kaba khlaiñ bor, hynrei ha ka jingshisha ka Norway ka lah ban pynrem te ïa ka Scotland. Da ka lah ban pynrem em, ka mut ka la ïoh rung kein, na kata ka daw ka long sniew bok ïa u Erling Haaland bad u Martin Odegaard. Te nga ngeit kane ka video kan ïarap ïa kito ki paralok ki bym sngewthuh kumno kine ka Norway ka khlem ïoh rung, kumjuh ruh ka ri Sweden, dei ka ri kaba ju paw bha dang na ka por jong u Ibrahimovic. Katba mynta ruh ka duh rung te sha ka FIFA World Cup bad kumjuh ruh sha ka Euro Cup. Em, nga ong ka Euro Champions, nga lah ban ong ruh. Te tang kine ngin sa ïakynduh ha kawei ka video. Wat nym klet ban ai like bad share sha kiwei ki paralok jong phi. Khublei shibun.